Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ha kawei ka jingïalang jong ka VPP kaba la long ha shnong Tihnongbah, pynpaw paidbah u Bah Powell Sohkhlet, u kyrtong MDC ka VPP na Mawthadraishan constituency, ïa ki jingjynjar ki jingsngewsat jong ki paidbah ka Mawthadraishan constituency hadien ka MLA election. Namar lada ki paidbah ki kwah ban ïakynduh ïa u MLA, kim ïoh ban ïakynduh, bad lada ki phone ruh ym ïoh. Lait noh tang ki leader kiba lah ban ïakynduh ïa u nongmihkhmat. Hynrei ki paidbah, ki nongbylla, ki nongshong ïew, kiba duk kiba suk, ki mad ïa ki jingeh ban ïakynduh ïa u nongmihkhmat. Ka daw ka long ba ki nongmihkhmat ki la ai pisa ha ka por election, kumba thied mar, thied blang, thied masi bad thied syiar, ïathuh u Bah Powell. Shuh shuh u Bah Powell u la kyntu ïa ki paidbah jong ka Mawthadraishan constituency ba kim dei ban ngop lada wan ki leader jong kiwei ki party kiba kthong pisa. Ïoh ki paidbah ki shah ong ha u Bah Prestone, ngi pynbieit man ka 5 snem, u paidbah ruh u bieit man ka 5 snem. U Bah Powell u la sei madan ruh ïa ki kam arsap, ki kam thok kam shukor bad ki jingleh shiliang jong ka sorkar ïa ki samla kiba wad kam sorkar. To ngin ïa sngap ïa ka jingkren kaba bniah jong u Bah Powell lyngba kane ka video. Na ka liang jong nga shimet bad na ka liang ka party VPP Mawthadraishan, ngi kwah ban ai ka burom kaba khraw eh ïa ki riew rangbah jong kane ka shnong, ïa ki samla jong kane ka shnong, kiba la ai ka jingjop kaba don burom na ka bynta u Doctor Ricky Syngkon ha ka por ba pynlong ïa ka election MP. Bad wat hadien ba la dep ka election MP ruh, dei ki riew rangbah napoh Tihnongbah. Nga kwah ban ïathuh ïa phi da kane kaba shai, dei ki riew rangbah napoh Tihnongbah, ki samla, ki longkmie, kiba la wan ban ai mynsiem ïa nga hangthie ha ka ïing jong nga kaba nga shong nga sah hangthie ha Kynshi Mawria, hajan jong ka ïew Kynshi. Kiba bun na ki riew rangbah ki la wan ha ka ïing jong nga, ki nongïalam shnong, ki nongïalam balang, ki khun samla ki la wan ban ai mynsiem ïa nga ban ong, Bah Powell, ïaid sha khmat, ngi ki paidbah na Tihnongbah ngin ai ka jingkyrshan ïa phi. Dei kane kaba ai mynsiem ïa nga haba nga leit kylleng kylleng jong ki shnong jong ka Mawthadraishan, nga ïathuh ïa ki khana kaba la pynsngew da ki riew rangbah na ka shnong Tihnongbah. Khublei shibun eh ïa phi ki riew rangbah kiba la long ha syndah jong nga, kiba la ai mynsiem ïa nga, kiba la ai buit ai bor ïa nga haba nga ïaid kylleng kylleng ki shnong na ka bynta ban ïalap ïa kane ka election MDC. Ki paidbah kiba ïeit ïa ka shnong Tihnongbah, nga la ju poi barabor sha kane ka shnong lyngba ka jingïaseng, lyngba kiwei kiwei de ki program. Kane ka shnong kam long thymmai shuh ïa nga, kane ka shnong kaba nga sngewduh, ka shnong kaba nga sngewjan. Hynrei kaei kaba nga sngewsih ka long ban ïohi ïa ka surok kaba wan na Nonglawbutun shane shapoh Tihnongbah. Nga ju pyrkhat balei ba ka shnong Tihnongbah ka shah ibeiñ haduh kane kane. Kane ka shnong kaba la heh, kane ka shnong kaba bun ki nongthep vote, kane ka shnong kaba don ki riew rangbah kiba khraw pyrkhat, ki briew kiba trei shitom. Balei te ba kane ka shnong ka shah ibeiñ haduh kane kane? Ym dei tang ka shnong Tihnongbah kaba shah ibeiñ, hynrei kiba bun tylli ki shnong. Lada phi wan ha ïing jong ngi ruh ko ki paidbah kiba ïeit, na kata ka surok kaba rung sha Ïew Kynshi ka long thik kum kane ka surok jong ka shnong Tihnongbah. Ki paidbah jong ka Mawthadraishan, hadien jong ka election 2023, ki la salaw kumba ong ki nongkynshi, ki la sohsat, ki la jynjar. Namar ba ki kwah ban ïakynduh ïa ki nongmihkhmat ruh kim ïoh ban ïakynduh. Nga don nangtai ha Kynshi, nga ïohi ïa ki sordar shnong, nga ïohi ïa ki longkmie, nga ïohi ïa ki samla ba ki ïashang sharum shaneng jong ka station Mawsarong. Nga kylli ïa ki, phi wan shano? Ngi wan donkam ïa ki nongmihkhmat ka jong ngi, hynrei ngim ïakynduh satia. Ngi da phone ruh ym ïoh. Kata ka dei kaba jia ïa ka Mawthadraishan hadien ka election MLA 2023. Balei ka long kumta ki paidbah? Balei ba ki paidbah ki shah ibeiñ? Balei ba ma phi ki paidbah na Tihnongbah ki shah ibeiñ? Lait noh tang ki katto katne ngut kaba ki ong kita ki leader kiba lah ban ïakynduh ïa ki nongmihkhmat jong ngi. Hynrei ma nga ma phi, ki driver taxi, ki nongbylla, ki nongïew, ki nonghap, kiba duk kiba suk, ngi mad ïa ka jingeh ban ïakynduh ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi. Ka daw ka long namar la kheiñ ïa ngi, la kheiñ beiñ ïa ngi, la kheiñ ïa ngi kum ki mar ki mata. Haba kita kiba jop ïa ka election ki ong ba ngi la ai pisa ïa phi ha ka por election. Haba ngi la thied ïa phi kum ki mar ki mata, haba ngi la thied ïa phi kum ki blang ki masi bad ki syiar. Te namar ba ngi la thied ïa phi, ngi leh katba mon. Long kumba long kita ki khynnah rit. Haba ki thied biskit na dukan, haba ki thied ïa u chips na dukan, hadien ba ki la dep bam, ki bret noh sha madan, lane ki bret sha dustbin. Namar balei? Namar ba la thied ïa ki da ka dor. Phi ruh phi long kum kita ki mar ki mata, kum ki biskit, kum ki chips. Hadien ba dep ka election, bret ïa phi sha madan, sha lynti syngkien, ym don ba kheiñ slem ïa phi. Ki paidbah Mawthadraishan bapli ki la shah ïehnoh beiñ. Hynrei ngi sngewnguh ïa U Blei pat ba ki paidbah jong ka Tih Nangbah, jong ka Lawbyrtun, jong ka shnong Kynshi, jong ka thaiñ Kynrut, thaiñ Mariaw, ki la ïohi ïa ka jingïalam lynti jong ka seng Voice of the People Party, lane ka sur jong u paidbah. Phi la kyrshan teng eh ïa kane ka party ka jong ngi. Na Tih Nangbah, na kylleng kylleng ki polling station hapoh Mawthadraishan, ngi la ai ka jingjop bad ngi la ai ka jingkyrshan ïa u Doctor Ricky Syngkon bad na ki 36 tylli ki constituency kiba la jied ïa u MP jong ngi, ka Mawthadraishan ka la wan ha ka kyrdan kaba ar. Ka shu tam ka Mawlai ïa ngi tang da ki katto katne ki hajar. Khublei shibun eh ïa phi iwei pa iwei ki nongkyrshan jong ka party Prah ha ka election MP. Phi la rah ïa ka burom ïa ka shnong ka jong phi, wat na pdeng ki shah ïehnoh beiñ. Phi la rah ïa ka burom jong ka Mawthadraishan, wat na pdeng ka jingshah leh beiñ hadien jong ka election MLA. Bad nga kwah ban ong ba kane ka jubab kaba phi la ai ha ka election MP, ka dei ka jubab ïa kita ki nongmihkhmat ka jong ngi, kiba la ibeiñ ïa ngi, kiba la ibeiñ ïa ngi, bad kiba la leh klet ïa kata ka jinglong ka jong ngi, ïa ka vote kaba ngi la ai ha ka por election. Ma la kheiñ ïa ngi tang kum kita ki mar ki mata. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, wat ju khuslai, wat sheptieng ko ki paidbah jong ka Tih Nangbah. Don ka party kaba dei ka sur ka jong phi. Don u Bah Ardent uba long u nongïalam u jong ngi, uba shlur, ubym salia ban kren ïa ka jingshisha. Don u MP jong ngi, ba lada ki MLA jong ngi kim kren ïa ka jingeh jong ka Tih Nangbah, yn kren u Bah Ardent, yn kren u Bah Bright hangtei ha Assembly. Lada ym kren kiwei pat, lada ym kren u Conrad Sangma kum u Chief Minister, un kren u Doctor Ricky Syngkon hangtei hapoh Parliament. Balei te ngin ïa sheptieng ba ngi don ïa kine ki nongïalam jong ngi kiba shlur, kiba hapoh Assembly ruh kim salia ban ainia, ban buh jingkylli ïa u Conrad Sangma. Ngi don ïa u Doctor Batskhem Myrboh, u nongaitien jong ka VPP, u nonghikai jong ka NEHU, uba ïa u Bah Prestone ruh um salia, ïa ki IAS um salia, u ainia, u ai da ka jingthoh. Ki officer hangtei hapoh Secretariat, shisien ba la ai jingthoh ka VPP, ki sheptieng, ki kyiuh namar ba ki tip ba ki nongïalam jong ka VPP, ki nongkitkam jong ka VPP, ki dei ki briew kiba stad, kiba hikai hapoh NEHU, kiba hikai ha ki college. Ngi don ïa ki nongïalam kiba kum kita, te balei te ngin tieng ïa kita ki nongmihkhmat ka jong ngi? Dei ma nga bad ma phi kiba la jied ïa ki. Dei ma nga bad ma phi kiba la jied ïa ki. Balei te ngin tieng ïa ki? Ka hok ka jong ngi ki paidbah ka dei ban ïoh ïa ki lad jingïarap, ngi dei ban ïoh. Ki skim kaba ngi, ngi dei ban ïoh, ngi dei ban ïoh. Namar ba ïa ka MLA scheme, ïa ka MLA scheme ko ki paidbah dei ban tip, dei ka pisa ka jong nga bad jong phi. Lehse phin ong mynno ngi ai pisa sha uto u MLA. Dei kynmaw ko ki paidbah. Ka bai kali nangne ha Kynshi phi siew phi shong taxi. Ki driver ki shim ïa ka bai kali. Ki trai kali, ki trai taxi ki siew ïa ka professional tax, ki siew ïa ka bai permit, ki siew ïa ka insurance. Na kata kaba ki ksiew ki ïoh ïa ka bai shong kali ka jong phi. Bad na kata kaba ka long ka sorkar, ka lum ha ka plak tyngka jong ka, ka ai sha ki MLA ban leh ïa ki kam pynroi ha ki shnong ki jong ngi. Haba ngi thied khaw, haba ngi thied shini, haba ngi thied juti, haba ngi thied sopti, ka don na ka khajna kaba ngi siew ryngkat bad ka dor ba ngi thied ïa kita ki mar. Bad lyngba kata ka khajna, ba pynlang ha ka plak tyngka ka sorkar, bad na ka sorkar pat ka ai ban leh ïa ki kam pynroi lyngba u MLA, lyngba ka block bad kiwei kiwei pat. Ka dei ka pisa ka jong nga bad jong phi. Dei namar kata sa ong Bah Ardent ba ka MLA scheme kam dei ka nongmei nongpa, kam dei ka nongkynti jong u MLA, ka dei jong ki paidbah jong ka Tih Nongbah. Ngi don hok ban ïoh ïa kata ka scheme. Dei kaei kaba la jia ïa ngi ha Mawthadraishan. Nga jied shiliang ban ai scheme MLA naduh ka por kiba mynshuwa haduh kine ki snem kiba mynta. Kaei kaba la jia ka long ba kaba bun ka MLA scheme ka shu ïaid noh tang ha shiteng lynti. Peit ïa ka Nongkrem, 2 klur 58 lak shi snem, 23, 24. Ïoh u Bah Ardent, baroh ka la leit lut sha u paidbah. Ïoh ki shnong ban tei ïing dorbar shnong. Ïoh ki skul ban pynbha ïa ki skul. Ïoh ki paidbah ba duk ban pyn-repair ïa ki ïing ki jong ki. Ïoh ki sports club. Ïoh ki seng samla. Ïoh ki seng longkmie. Ma ngi ha Mawthadraishan ngi ïoh aïu te? Ba ïaid u snem 2025, la jan poi sha ka ar snem. Namar balei? Ïa nga bad ïa phi la thied da ka dor ha ka por ba ngi thep vote. Bad namar ba la thied ïa ngi, la ibeiñ ïa ka longrynïeng ka jong nga bad jong phi. Mynta ka la ïaid ka khana ha kane ka MDC election. Kiba bun ki la ïathuh ïa nga ki ong, o, ba kiwei ki party ki ong, ai u nang ïaid tu prah kylleng kylleng. Ai ki paidbah ki ma ïa pyrta prah, hynrei ngin sa wan hynrei dei ka por ngin sa shu ber. Ngin sa shu ber beit na jong na jong. Haba ong ber ha ka ktien Sohra ka mut ban ber khaw, kumba ai khaw ïa ka han, ïa ka syiar. La pynkhet dor ïa ka longrynïeng jong ki paidbah Tih Nongbah. La pynïaid dor ïa ka kyrdan jong u sordar, jong u secretary shnong, jong ki longkmie, jong ki samla. Tang kum ki syiar ban shu ber kumba ber khaw. Ngi nga ong ïa phi ki paidbah, kine ki wan ha ka dur ban pynsngewsynei ïa phi. Namar ba ka dei ka por ba jan wan skul, ym shim kane ka bai kot, shim kane ka bai uniform, shim kane ka bai skul. Phi buh jingkylli lada wan ki leader jong kita ki party ha ki ïing ki sem ki jong phi. Ar snem phi la pynsosat ïa u paidbah jong ka Mawthadraishan. Ngi kwah ban ïakynduh ïa u nongmihkhmat, ngim ïakynduh. Ngi kwah ban sign ki form, ngim ïoh ban sign. Hynrei mynta phi wan ban tyrwa ïa kata ka bai skul ban pynbieit ïa ngi sa shisien pat. Peit, ïoh phi bakla, ïoh phi ïangop, ïoh phi shah ong ha u Bah Prestone Tynsong, ngi pynbieit man ka san snem, u paidbah ruh u bieit man ka san snem. Nga tharai ngi ki nong Mawthadraishan ngim dei ba shah kren jem daw kumba shah kren kiwei pat kumba kren u Bah Prestone. Te ïa ong kumba ong u Bah Prestone hangtei hapoh Umsning, ngi hap ban tuh namar u paidbah u hikai ïa ngi ban tuh. Hynrei ki nongkyrshan jong ka VPP kim dei kiba long kumta. Ki nongïalam jong ka VPP ki dei kiba tyrwa ïa phi ïa ka lynti ïaid kaba hok, kaba khuid bad kaba beit. Kumba la sam skim u Bah Ardent sha ki paidbah, kumba la sam skim da u Bah Bright Stalwart Marbaniang, MLA jong ka Mawlai, sha ki paidbah, ka VPP kan ïaid da kaba hok bad kaba shisha. Kumba ong u MP ba don burom jong ngi ha Lok Sabha, ba u dei tang u shakri uba hok. Um donkam ban rah ki security ki ban shong da ki Thar, ki ban pynpah siren ka Chevrolet. Hynrei u ïaid tang da ka scooter, u shong tang da ka Wagon R, namar u sngewthuh ba ngi dei tang ki shakri kiba hok jong phi ki paidbah. Phi ki paidbah Nongjia, phi dei ki kynrad ki jong ngi. Nga kynmaw ïa ka jingïathuhkhana jong u Pastor H K Nongksar. U ong kumne, la don uwei u shakri uba dei ban tyrwa ban wad kam na uwei u kynrad. Bad une u shakri u la ong ba u shakri hok Na ka bynta kano kano ka kam kaba uta u Kynrad u ai. Hynrei uta u Kynrad, namar ba um sngewthuh ïa ka kyntien shakri hok, namar ba u sngewheh ïa kata ka jingtyrwa jong une u shakri, u la kyntait ïa kata. Ïa kaba uta u shakri u la tyrwa ban shakri hok ïa u ïa kano kano ka kam kaba u ai. Phi ki paidbah ruh ba kwah ban ong ha kane ka por, lada phi kyntait ïa ka jingtyrwa jong ka VPP, ïa ka jingtyrwa jong u Doctor Ricky Syngkon, ïa ka jingtyrwa jong u Bah Ardent, ïa ka jingtyrwa jong nga kum u shakri u jong phi ban shakri hok ïa phi, phi ki kynrad lada phi kyntait ïa kata, ïa ka lynti kaba hok, phi long ki kynrad kiba bieit, kiba pynduh shibun ki jingmyntoi, kiba pynduh shibun ki lad jingïarap. Kata ka dei kaba ngi kwah ban wanrah ha khmat jong phi ki paidbah kiba ïeit jong ka shnong Tihnongbah. Kynmaw ko ki paidbah, ha ka election MP kiba bun ki longkmie, kiba bun ki riew rangbah, kiba bun ki khun samla ki la ong ba ngin ïaid noh, ngi la kwah ïa ka jingkylla ha kane ka ri ka jong ngi. Namar ngi la isynei ïa ka jinglong duk jong ki longïing ki longsem. Namar ngi la isynei ba ki khun samla ki shu ïaid sharum shaneng. Namar ba ka don ka jingleh shiliang khmat ha ka thungkam thungjam. Leit mareh pulit ki samla nongkyndong ka jong ngi. Leit mareh pulit ki samla na Tihnongbah na Kynshi. Ki kilang dat shi bnai ar bnai ba lah ban mareh ïa kata ka jingmareh ban ïa kam pulit. Lada mih ka result, ïoh da ki samla lane ki briew ki bym lah wat ban mareh, ki bym lah tang wat ban ha ka interview. Hynrei balei ki ïoh? Namar ba ka don ka jingtreikam kaba bym khuid, ka jingtreikam kaba bamsap, ka jingtreikam kaba thung na ka bor tyngka. Ngi u paidbah ba duk na nongkyndong, ki kmie ki kpa dei te ki nongrep. Ki hynmen ki jong ngi ki dei te ki nongbylla. Nangno te ngin ïoh ïa kata ka 50,000, ka 1 lak tyngka, ba ngin leit pynbam tyngka ïano re ïano ban ïoh ïa ki kam. Ka VPP ka ong ngin ïaleh pyrshah ïa ka jingtreikam kaba kum kata. Ngin pynduh jait ïa ka jingtreikam kaba kum kata. Hynrei tang ki nongïalam jong ka VPP kin ym lah ban leh ïa kata. Lymda phi ki paidbah phi ïatreilang bad kane ka party ka jong ngi. Dei namar kata ka daw ki paidbah ki ai ïa ka sign kaba nyngkong ha ka election MP. Phi wan tyrwa phi sngewthuh ka por election, haba ka por election MP, ki paidbah ki ong ai ngi shim beit, tang ba ka vote te ngin ai ha u Prah, namar kato ka pisa ka dei ka jong phi, ka dei ka jong nga. Ka dei kaba shim na ka umsyep jong ki paidbah nongrep. Ka dei ka umsyep jong ki nongbylla kaba ki la siew sha ka sorkar. Namar kito kiba nga la batai mynne, haba nga thied ïa ki marbam mardih, haba ngi shong kali, ngi dei ban sngewthuh ko ki paidbah. Ka dei ka pisa ka jong nga ka jong phi, ba ka sorkar ka leh ïa ki kam tynrai. Ym dei ba ka pisa ba ka sorkar ka shu shakri, lane ba ka shna hi ïa ka pisa. Dei ka jingtrei shitom jong ngi ki paidbah kiba shong sha nongkyndong. Haba ngi la trei shitom, ngi dei ban hok ban ïoh ïa ki lad jingïarap lyngba ki bor sorkar bad na ki nongmihkhmat ki jong ngi. Ka VPP ka wanrah sha phi ïa kata ka jingtreikam na ka bynta jong no, na ka bynta ka lawei jong ki hep kiba rit ki jong ngi, na ka bynta ka lawei jong ki khun ki ksiew ki jong ngi. Pyrkhat phi paidbah, nga ka jingpyrkhat hynrei shibun. Nga ong dang ha kane ka rta ka jong nga, u khun jong nga u dang leh matric mynta, u khun nyngkong. I khun kynthei ba ar jong nga i dang shong klas 8. Khun ba lai jong nga u dang shong klas 10. Nga ong dang ha kane ka pateng ka jong nga bad jong phi, katne ngi ïa mad ïa ka jingjynjar, katne ngi ïa mad ïa ka jingkyrduh kam, katne ngi ïa mad ïa ka jinghiar jong ka ïoh ka kot, jong ka jingsiew ka rep ka riang. Katne ngi ïa mad ïa ka jingjynjar. Sa 10 snem nangne, sa 15 snem nangne, tip kin long kumno te ki khun ki jong ngi. Ki la ju pyrkhat ne em ki paidbah ïa kata? Leit sha ïing pyrkhat ïa kane. Hato ka dei seh ïa nga? Hato ka dei seh ïa ngi ba ngin ïa don bynta bad kita ki party kiba bam noh ïa ka skim jong u paidbah, kiba ai tang sha kita ki high level, lane tang sha ki briew kiba don ka jingïadei kaba ïajan bad ki minister? Nga la ïoh ïa ka jingreport, nga la ïohi ïa ka jingjubab jong u Conrad Sangma hangtei hapoh Assembly, ha kaba la thung chairman palat 100 ngut. Palat 100 ngut kine ki chairman kiba ïoh ka tulop kaba 1 lak tyngka uwei uwei u chairman. Bad kiba bun kine ki chairman kim don tang ka kamra treikam, kim don tang ka file ban treikam ruh. Kim don kam ei ban leh, ne ki shu shim tang ka tulop. Katba ki samla pule ka jong ngi pat, kiba leit college, kiba leit skul, ka scholarship ka jong ki kaba tang 20, 30 hajar la pynsah da ki snem. Kiba bun ki khun samla ka jong ngi kiba plie, ki hap shim da ka ram ban siew ïa ka bai college. Kiba bun ki kmie ki kpa ki hap ban die noh ïa ki jaka ki puta ban kyrshan skul ïa ki khun ki jong ki. Hato phi nang kwah seh ban kyrshan ïa ki party kiba kum kita, kiba salia satia ïa ki khun samla ki jong ngi, kiba pyrkhat ïa ki lawei ïa ki khun ki jong ngi? Katba la jan ka election pat, oh, ngin leit ai bai kot, bai skul, bai uniform ïa ki longïing ki longsem ki jong ngi. Balei phi wan tyrwa ïa kita ki bai skul tang ha ka por election? Balei phim ong ba ïa ka skul ha Ktien Rangbah kaba la jot ngin ai da ka skim ban pynbha ïa ka skul? Balei phim ong ba ngin pynïoh kloi ïa ka bai bam, ïa ka scholarship jong ki khun samla ki jong ngi kiba dang pule ha Shillong bad sha kiwei pat ki jaka jong ka ri India? Balei te phi shu wan pynbieit shisien san snem lane tang shuwa ka election? Dei tang ka VPP kaba hadien jong ka election MLA 2023, u Bah Ardent, u Doctor Ricky, u Bah Bright ki leit kylleng kylleng ki shnong jong kane ka ri ka jong ngi ban ïakynduh ïa ki paidbah, ban ai ka jinghikai ïa ki paidbah, ban batai ïa ki shaphang ka rukom jied ïa ki nongmihkhmat. Bad haba ngi leit ruh ngi kren beit pyrshah ïa ka jingsniew, ïa ka jingma kaba ap ïa ki khun ki kti ki jong ngi haba ngi tare ïa ka pisa ha ka por election. Namar ngi sngewthuh bang biang ko ki paidbah, lada ngi shim ïa ka pisa ha ka por election, hadien jong ka election pat ngin shah knieh noh ïa kata ka pisa. Ngin shah knieh noh ïa kata ka pisa ha kano ka rukom phi lah ban kylli. Ba kata ka rukom ka long kaba shah haba ngi leit thep kam thep jam. Haba ki contractor kiba rit ki leit ban kam, ban ïoh ban siang surok, ban shna ka footpath, hap ai ba shah. Leit phah saiñkot ruh hap ai ba shah. Ka dei kata kaba ki knieh noh na nga bad na phi. Ki ai da ka kti kamon, ki knieh noh pat da ka kti kadiang. Dei kata kaba wanrah ïa ka jinglong duk jong ki shnong jong ngi ha Mawthadraishan, la ka long ha Ktien Rangbah, la ka long ha Kynshi bad kylleng kylleng jong ki shnong bad kane ka ri ka jong ngi. Ka VPP ka ong, lada ka wan ha ka bor, ngin pynduh jait, ngin ïaleh pyrshah ïa kine ki jingleh ki bym hok, ki jingleh shiliang khmat, kiba wanrah, kiba pynduk ïa ki longïing ki longsem ki jong ngi. Balei nga kren bha shaphang ka jingduk jong ki ïing ki sem, ki paidbah, ki longkmie kiba ïeit, nga kwah ban ïathuh ïa phi. Nga la im hapdeng ka jingduk naduh ba nga dang don 7 snem ka rta. Ha ka por ba nga dang dap 7 snem ka rta, i pa jong ngi i la khlad noh. Ngi don hynriew ngut shipara. Ha kata ka por, i mei jong ngi ruh i dei bym leit skul, i shu shong ha ïing. Bad man la man ngi wan nangtai na Sohra, ka shnong trai jong nga ka dei na Sohra, kam don ka rep ka riang. I mei jong ngi i long iba duk, i la ong, khun, phi hap ban ïapep skul noh. Namar ngam lah shuh ban kyrshan ïa phi ban ïa skul. Mano ban thied kot, mano ban siew bai skul? Phi hap ïa leit bylla noh. Hynrei ngi ïa don hynriew ngut shipara, saw ngut ki shynrang, ar ngut ki kynthei. Nga kata ka por nga dang dap 7 snem. Hynmen ka jong nga dang leit shong klas 7. Ngi la ong ïa ngin ïa leit bylla hi ban ïa kyrshan ba ngin ïoh lah ban leit skul. Bad kaei ka kam bylla ba ngi leit, ka kwah ban ïathuh ïa phi ki paidbah. Ka kam bylla kaba ngi leit ka long, ngi kit ïa u dewïong na ki krem ba tih dewïong sha ka jaka kaba buh ban kit ki trok. Bad ha kata ka por ngi ïoh 9 tyngka shi sngi. Dei kata ka kam bylla kit dewïong kaba ngi leit ban kit dewïong ha ka por ba ngi ïoh shuti kut snem hadien ba la dep ban ïoh result. Kaba la pynlah ïa ngi haduh ba nga da pyndep ïa ka BA nangtei na Saint Edmund's College. Nga sngewthuh katno ka ban ka jingduk ha kata ka por. Nga peit ïa i mei i bapli, i shu kyrshan doh ïa na ka bynta jong ngi ki khun. Bad ngi ruh ngi ïatrei shitom shipara ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Bad ngi sngewnguh ïa U Blei ba ngim shym la duh ka lad ban leit skul, ngi la ïoh ban pule haduh college. Bad dei namar kata ka daw nga kwah ban ïathuh ïa phi ki paidbah. Haba nga leit ban ïathuh ïa i mei, hadien ba ka VPP ka la ai tiket ban ïaleh MDC, nga ong mei, nga kwah ban ïaleh ïa ka election MDC. I mei jong nga iba la 86 snem ka rta i la ong, khun, haba phi la long tymmen basan jong ka balang, phi la ïoh ïa ka lad ban shakri ïa ka balang, balei te phi kwah ban leit sha kane ka kam bamsap? Phi sngewthuh ki paidbah, balei ba i mei jong nga i ong, balei phi kwah ban leit sha ka kam bamsap? Namar i la ïohi ba ka por election, ba kine ki nongmihkhmat ki jong ngi, ba ka politics ka don beit tang ka jingbamsap, kam don kano kano ka jingtrei na ka bynta ka roi ka par jong ki longïing ki longsem. Nga la pynsngewthuh ïa i mei, nga ïathuh khana ïa kata ka jingtreikam jong ka Bah Ardent, ïa ki nongrim treikam jong ka VPP, ïa ka jingkular i Doctor Ricky Syngkon ban shakri hok ïa ki paidbah, ïa ki manifesto, ïa ki mang treikam jong ka VPP, ban ïaleh pyrshah ïa ka jingbamsap, ban ïaleh pyrshah ïa ka jingleh shi leh khmat. Ha kaba khatduh i mei i ong kumne, khun, phi lah ban leit sha kata ka lynti ba phin ïalam ïa ki paidbah sha ka lynti kaba beit, kaba khuid bad kaba hok. Tang ba kynmaw kane kawei, wat ju leh beiñ ïa kiba duk, wat ju leh beiñ ïa ki riewkynthei. Namar i mei i la sngewthuh kum ka riewkynthei ka don ka ban ka jingduk, ka mad ka jingjynjar haba i long ka riewkynthei, haba i pa jong i la khlad. Bad i la ong ruh, wat ju leh beiñ ïa ki khunswet. I mei i la ïohi ïa ka jinglong khunswet ka jong ngi shipara. I la jaw ummat ha ka por ba ngi leit bylla ban pyndap ïa ka bicycle. Phi ki paidbah kiba ïeit, kata nga la ïohi naduh ba nga dang khynnah. Ïa ka jinglong duk, ïa ka jingkyrduh, ïa ka jinglong khunswet. Phi tharai nga nud seh ban leh beiñ ïa phi ki paidbah. Kumba la ong i Bah Elma, dei na kata ka daw ha ka snem 2008 haduh ka snem 2018, 19, ngi la lum lang ki para samla. Ngi la lum na lade, ngi la pynshna ïing ïa ki briew ki bym don ïing don sem. Naduh ka 2008 haduh ka snem 2019, ngi la pynshna ïa ki ïing baduk haduh 40 tylli. Kane ka pisa kam dei ka jong nga, kane ka dei kaba la lum hi da ki paidbah kiba duk. Phi nang kynmaw ïa ka jingdon jong katu ka jingkieng hangtei Marpran kaba die jait second hand. Ha ki bnai October, ki paidbah kiba shong die jait second hand ki ong, Bah Powell, wat shim ïa kane ka pisa ba ngin ïa synñiang ban pynshna ïing ïa ki briew kiba duk. Ngi la shna ïing baduk ha kylleng kylleng jong kane ka ri ka jong ngi. Ngi la shna ha Kynshi, ngi la shna ha Nongstoiñ, ngi la shna ha Mairang, ha Nongrymmai, ha Umsning, ha Mawlai bad kumta ter ter. Namar ba ngi sngewthuh katno ka ban ka jingduk. Phi tharai katta nga la ïarap ïa ki briew kiba duk. Nga nud seh ban leh beiñ ïa phi ki paidbah. Lada phi phi ai ka jingkyrshan, lada phi phi ai ka kti kamon ka diang, ban ngan long kum uta u nongmihkhmat ka jong phi. Phi tharai ngan klet seh ïa kata ka jingong ka jong i mei jong nga iba la 86 snem ka rta. Phi tharai ngan klet seh ïa kata. Phi tharai ngan nud kum uta u shakri jong U Blei. Ngan nud seh ba ngan leh beiñ ïa phi ki paidbah. Ka jingïatiplem ka don hapoh jong nga. Ka jingïatiplem ka don hapoh jong nga. Namar kata ka daw nga wan sha phi ki paidbah kiba ïeit. Nga wanrah kano kano ka jingkular, hynrei tang kawei ka jingkular ba kata ka long ba ngan shakri hok ïa phi kum uta u kynrad uba bha u jong nga. Kum uta u kynrad uba bha u jong nga, ba ngan kit ïa ka lyngkor na ka bynta kiba bun ki jingeh kiba ka Mawthadraishan ka ïakynduh. Nga la long sordar 6 snem hangtai Kynshi Mawriah. Nga ïohi ïa ka jingduk jong ki longïing ki longsem ki jong ngi. Hynrei na por ka por election pat, la tyrwa u briew 1000, 2000 tyngka. O ki ïakmen, hynrei tang shi taïew katu ka jingkmen ka jah noh. Namar kata ka daw ki paidbah kiba ïeit, ki khun samla, ki longkmie ki longkpa, ha ka 21 tarik nga kwah ïa phi ba phin shim ïa kane ka rai. Ha ka por ba ki khun jong phi ki leit skul, nga ngeit bun na pdeng ki kmie ki kpa, ki khun kiba leit skul, don ruh ki ïing ki sem kiba pynsong tiffin ïa ki khun ki jong ki ha ka por ba ki leit skul. Shuwa ba ki khun jong phi kin mih na ïing, ha ka por ba phi pynsong tiffin ïa ki khun jong phi, haba ki kit ïa ki prokot ha ka met ka jong phi, peit ïa ki khun ki jong phi. Hato kylli ha lade shimet, puson ha lade shimet, hato kane ka pisa ba nga ïoh ha ka por election ka lah Syiem ban pyndap ïa ka bai tiffin, ïa ka ja kaba nga song ïa ki khun jong nga haba ki skul man la ka sngi. Hato kane ka pisa ba nga ïoh ha ka por election ka lah seh ban pyndap ïa ka bai skul baroh shi snem? Ne dei ma nga ka kmie, dei ma nga u kpa, dei ma nga u hynmen ba ngan trei shitom na ka bynta ban pynbit ban pynbiang ïa ka bai skul, ïa ka bai tiffin ïa ki khun haba ki leit skul. Namar kata, peit ïa ki khun ki jong phi. Shim ïa ka rai. Ong kumne, khun, kane ka 21 tarik haba nga leit thep vote ha kane ka MDC election, kan dei ba ngan vote na ka bynta ka lawei ka jong phi, te ka khun ba ïeit jong nga. Khnang ba ma ngi phi ki khun phin ym mad ïa ka jingeh kaba nga kum ka kmie nga mad ha kine ki sngi kiba mynta. Khnang ma ngi ki kmie ki kpa ngin ym mad ïa ka jingeh kaba ngi ngi mad ha kine ki sngi kiba mynta. Hynrei phi ki khun, haba ngi kum ki kmie ki kpa ngi la jied ban ïatreilang bad ka VPP, ka wanrah ïa kata ka jingtrei hok kaba khuid, kaba ym leh shiliang khmat, kaba ym peit ibeiñ ïa uba duk uba suk, ïa u driver kali, ïa u nongbylla. Kan dei na ka bynta ka lawei ka jong phi ki khun, khnang ba lashai lashisngi phin ym mad ïa ka jingeh kaba ngi mad ha kine ki sngi kiba mynta. Dei namar kane ka daw ba ka VPP ka leit kylleng kylleng ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Ka VPP kam mih na ban ïaleh election kumba ong Bah Ardent. Hynrei ngi mih ban thaw thymmai ïa kane ka ri ka jong ngi, ban pynkylla dur ïa kane ka ri ka jong ngi, ban pynkylla ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi ki paidbah nongshong shnong. Ngam kwah ban shem shuh ïa ka por, ka jingkhriat ka jur haduh katta katta. Hynrei nga dap da ka jingsngew kaba khraw eh ïa phi ki paidbah. Naduh ka mynsiem ba ka dohnud ka jong nga nga kwah ban ai khublei ïa phi kiba la shah shitom lang bad nga. Khublei shibun eh ïa i sordar ka shnong. Khublei shibun eh ïa ki samla kiba ju phone ïa nga na ka por sha ka por, ïa ki riew rangbah, ki longkmie kiba ai mynsiem ïa nga. Nga dei tang u lymboit u lymbiang. Nga dei tang u briew uba duk, ym don spah ym don phew ban tyrwa ïa phi, hynrei nga tyrwa ïa ka spah mynsiem kaba nga don. Hynrei kum u briew, i Bah Ardent i long tang u briew, Doctor Ricky Syngkon i long tang u briew. Hynrei haba ngi phai pat sha uta U Blei uba thaw ïa nga bad ïa phi, uba ai ïa kane ka longrynïeng, ngi ngeit U Blei un ai ruh ka jingïarap na ka bynta jong nga, na ka bynta jong phi. Hynrei haba ngi leh kumta pat ka long ïa ban phai sha U Blei, ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ban duwai khmat jong U Blei miet la ba sngi, ba ngin lah ban ïaleh pyrshah ïa kine ki jingsniew, ba ngin ïaleh pyrshah ïa kine ki jingpynshoi, ba ngin lah ban ïaleh pyrshah ïa kine ki jingpynbieit ïa ki ïing ki sem ki jong ngi, khamtam ha kine ki sngi kiba mynta. Ki paidbah kiba ïeit, nga tip ba ka long kaba khriat, hynrei nga kyrpad ïa phi, ka long kaba lah ïa ngi ïeng lang hangne khmat, kham ïa ba shai ka lait, ngin ïa pyrta shisien ïa ka symbol ka jong u Prah. Nga ngeit ngin ïa sngew ïa kata, nga kyrpad ïa phi, ngin ïa ïeng lang hangne khmat, i chairman in ïa don lang ma ngi ha ka por, ki paidbah, ki samla, ki longkmie longkpa, to ngi sngewthuh, ngin ïa pynshai noh khyndiat, ïeng hangne khmat kum ka dak ba ngin shim ïa ka rai, kum ka dak ba ngin ïa pynsngew ïa kata ka jingïatreilang ka jong nga bad jong phi, da ka mynsiem ka jingsngewieit, da ka mynsiem ka jingsngewrit, na ka bynta ba ngin pynneh ïa ka longrynïeng ka jong ngi, ba ngin pynleh rngiew ïa ngi hapdeng kine ki sngi kaba nga ong ïa phi, ba ki rung sha ki ïing ki sem ki jong ngi, ban pynbieit, ban ibeiñ ïa nga bad ïa phi ki paidbah kiba la kheiñ ïa ngi kum ki syiar ki blang. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! La khlem don ka sngewsih ka rnang, ïa pra shisien noh kam sah. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shihajar nguh, khublei ïa phi baroh ki paidbah, U Blei un kyrkhu ïa phi.